haga gerteng upah baru kuan baru mensim bakuin amen ku blei ku Maria kapadab daga jingai utrau dan batpa lagar kuy panap dengi gentai balagar kuy usok po jong pau Jisu ku Maria bakuy ku mi jong blei terwane ka benta jungi kinong pom menta berhaga por ka jingi ap jungi amen bakano sngi kaba suk kumen yepi ki kun jong ka balang ki basngap ya kan ka por haga jingi dei bakani ka jingai jing keren jonga ai bu blei trai kan ran Yesus Kristus lang baga jingi sai jonga Maria un kurku kurdo ipi iwei biwei ki basngap haga ka por pat ki ban sngap ru haga wei pat ka por haga ni ka no pai sngi ngakwa ban ya sulok bat pi kendian ha ka jingi dei bat rosary uba ka balang Katolik ka shimkhia adu kata-kata ya ka jingai bokong san jong ublei haka lengba ka Maria ha u Dominic bakoi pat kendian ru ha ka benta ka baap si shwa bangan penkut kan kan ru kendian ha ka jingi dei bat ka bor jong rosary hakan ni kejing keren jonga ngan khle kendian bat ka pareng bat kum juru bat ka kasih kenang bat pensngu thu bahayangi kum juru ya gitu beran kaman sngu thu haga ketin pareng lani ki bom sngu thu ketin pareng pat kin sngu thu haga kasih kadang kejingong kabang kum ni how could we not love her, she whom God has so loved and favored. Kumno ngim i yaka kabau blei u i baru sungu bae. Kene kejing ong jong kita kebala syampang kejing idei bat kejing i jong blei yaka Maria thaisti. Baladau i yaka balai ngi ngim i jaka ublei udon kam ya ka Maria bala dau don kam ya ka ban wan chikni ka sla prathai ban phai lau jong khun klempem ngiro ngi don kam ya ka Maria bangin lech phai sha ublei rengkat bat ka lengba ka jinga sai ka jongka uai rosary. What is the rosary? A rosary is a Bible on a set of beads. A rosary is a Bible on a set of beads. Uai rosary. Rosary udai ka Bible hagi kipi. Ban sngu thu e kani ka jingong. Ni hab ban nek sya ka jingmut jong ka Bible. Lara rosary udai ka Bible. Ni don kam ban sngu thu ka e ka Bible lengba ka jing pule ka jonga ha ka theology ka bangla de ban pule nado arajar lai hado nado arajar san hado arajar khandai ngayo ka jing mut ha ka jing edai bat ka jing mut jong ka Bible kat kum ka jing hikai ka bangla yo Bible is a new way of life. It is a written record of the gradual unfolding or revelation of the new way of life, starting from the history of Israelites, reaching its climax in the Christ event or mysteries, birth, ministry, death, and resurrection, and ending in the early Christian community or the apostolic age. Kani kade ke jing tip, kani kade ke jing yoy. Jing hikai jonga haka jing idei bat ka Bible haka khasi ka Bible kadei ka lenti jing im ka bathamai ka Bible kadei ka lenti jing im ka bathamai kadei ka jing bu jing tho ya ka jing peni ya ka lenti jong ka jing im ka bathamai sedang nado ka history jong ki pai Israel hado ka jing maya o Chris ka jing kha ka jing yalap ka jing yap
bat ka jing mi pat chung bat ka kut ha ka jing sedang jong ka jing im ki Kristan benengkong ka por jong ki apostol dena kata kadau ngi hab ban ngam jeli susu khendiat ha ka jing ye dei bat ka ktin Bible nang no kawan ka ktin Bible. The word Bible comes from Hebrew word dabar Yahweh, which means word of God. From Greek word to logos to theo, kabamut word of God, and Latin word Biblia, which means scriptura or scripture, which means the same thing, word of God. In a broader sense, Bible is an utterance, a speech, a happening occurrence, actions of God, or a collection of books. Hagaktin khasi, kaktin Bible kawan nagaktin Hebrew, dabar Yahweh. Kapamut kaktin ublay. Lani nagaktin Greek, to logos, to theo. Kapamut kaktin ublay. Panagaktin Latin, Biblia, kabamut scriptura, lani kaktin jong ublay. Hakajing idei bagajing mut bayar jong Bible. Bible kamut kajing pusan, ya kijing ong, kikentien, pat kikam jong ublay. Kajing bu kelum, lani renti baha. Ya kikot, kijing ong, kikentien bat kikam jong ublay. Hajrong kani kanong rim, ni ngau thu pleng, ba, rosary, uday ka Bible. Kapamun, ba, habang iduay yo rosary, ni kan mau, ya, kajing peni jong kenran, ya ka saindur jong u, nagabenta kipay Israel, ya kaba kapoy hado ka khaliman jong jing pha jong uilau jong khon chakani ka sla prathai ban khayu bun yalap hakani ka sla prathai bun yap bat bun mi pat dena kata kadau urusri udai ka Bible bahabangi duai ni pusan ya ka jing im jong ukres ngim sem lo pusan tangi ka jing im jong ka Maria hanrengi pusan ya kajing im jong ukres nado basdang hado bulai no nakani ka slam berthai sakawai pat kajing mun kaba ngiyo. What is a rosary? A rosary is a prayer of the gospel. And what does it mean by gospel? Gospel is a good news, not about something but about somebody, that is the person Jesus. Urosri udai kajing duai gospel. But gospel kamut kubor babaha. Ka kubor babaha kam dei sapang ka e hanrei sapang ubreu bad ublay utau dei ujisu. Dena takadau ba urosri udai kajing duai sapang jong ujisu. Nang tapat sekawai kebenta kabang iyo lani kajing mut kabang ila pan wanra uai rosary. Rosary is a prayer of recollection of Mother Mary on the lives of our Lord. Rosary udai kajing duai penlum kajing duai kenmau kajing duai puson jong ka Maria ya kajing im uturai Jisu. Dei na kata kadau bang abangi duai rosary ni duai lang rengkat bat ka Maria ban puson rengkat bat ka Maria ya kajing im jong uturai Jisu. Rosary is not all about Mother Mary but about Jesus our Lord. Rosary dei tang sapang ka Maria hanrei dei sapang jong Jisu.
how do we really pray the rosary, or how to really pray the rosary? Kumno ngin duai bahaya rosary. We must understand that when we pray the rosary, we are having a relationship, not just a recitation, but we are having a relationship with Jesus, Holy Spirit, and Mary through words and contemplation on the mysteries of the Lord, or on the events of the Lord. Kumnungin duai baha, ladengin duai shisha ya rosary. Ni day ban snow tu, bahabangi duai ya rosary, ni penlong kajingya day. Jongi baru Jisu, umensiam bakhoy, bat ka Maria, lengba kikentien, bat kajing pusan, ya kijing maya, jong kajing jong Jisu. Bun sin nyelam, ba kibreu kitait ban duai ya rosary, bat kitait ro ban sengap ya rosary, haba duai kiwei. Namar ki ong ba kajing duai rosary kadai tang kajing keno iki kentien jong kajing duai kam dai tang kajing keno handai kadai kajing yadai. It is a relationship ni penlong kajing yadai jungi bat u Jisu u mensim bakhoy bat ka Maria dai na kata kadau ba how rosary, habangi duai rosary, lani u rosary, ukentup. Rosary includes persons like Jesus, Holy Spirit, and Mary. Words like our Father, Hail Mary, and Glory be, and also the rosary itself, or the 20 mysteries of our Lord. Urosari ukentup ya kibreu ya ki person dan ni kibreu kom ya Jisu umensem bakhoy bat ka Maria. Urosari ro ukentup ikentien kibarei kajing duai ko kupajungi kublei ko Maria bat ka burang nang taro. Urosari ukentup yaki arpo teli kajing maya jong kajing jong Jisu. Dai na kata kadau ba habangi duai rosary ni dai ban kan mau kini ki lightly ki benta ki badan kam tam ha kajing duai jing dai jungi bat u Jisu ban kong ro kan mau ki breu kan mau ki person ya u Jisu hi ya mensem bakhoy bat ka Maria kan mau ro ba ki kentin ki bangi pendan kam ndai tang ki kentin ki bangi sai keren sawa seneng handrei kikentien jing duai. Perkum juru ngiriban kan mau ba urosri usyonge hajrong halor jong kajing maya jong kajing jong Jisu. Kajing temu jong rosary. What is the aim of praying the rosary? The aim of praying the rosary is to fall in love with the rosary. And as I have said right from the beginning, rosary is a Bible on beats, on a set of beats. Rosary is a gospel. We are praying about the gospel, the good news, and that good news is none other than Jesus. And we are praying on and pondering on his life. So rosary is not, the aim of rosary is not to fall in love with Mother Mary. It is to fall in love with Jesus together with Mother Mary. Kajing temu jong rosary kadai ban syok jing i bat ke Bible, bat ke gospel, bat ke jing jong Jisu. Lani kajing temu jong rosary kadai ban jingi haga jing i jong ka Bible, ka gospel, bat ka jing jong Jisu. Ka jing temu jong rosary kam dai tang bangin shu ong kublei ku Maria. Namar kata ka jing duai rosary kadai ka jing pule
kajing penbena, kajing puson, ya ke Bible, kepada ke ketien ke jong ublay, ke gospel, kepada ke kubo ar babha, kepada ro uji suhi, ha kikiping. Kajing pule, kabamut ba, habangi duai rosri, ni pule, ya kajing im jong Jisu. Habangi duai rosri, ni penbena ya kajing im jong Jisu. Habangi duai rosri, ni puson halor jong kajing im jong Jisu. Kani kadai kajing pan. Kajing duai rosri, kadai kajing yadai, kajing pule, kajing penbena, bar kajing puson, ya kajing maya jong kajing im uturai Jisu. Kumbangalong na domene, rosary is a relationship. Praying the rosary is having the relationship with Jesus, Holy Spirit, and Mary. Kabamut ba, habang iduayo rosary, ni penlong kajing yadai jongi. Kajing yadai jongi, bat kibreu om, tang bat ki ei jong kani kesla perthai. Henry bat kibreu, kerpangai baru. Kunradi, bat kajing im jongu, nado balak hayu, hado kajing yalap ko jongu, hado kajing yap jongu, bat kajing mipat jongu. Daga pangi pendan kam, yau rosri, lengba ki kentien, ki ei kita ki kentien ki pangi pendan kam, habangi duai rosri. Kabanang kong du, kadai kadak jong kading panah, kabadai kadak jong kajing job jong ukres, kabar, kajing pelajing jong ki apostol, kabalai ki arpo wei teli kijing duai ko kupa jongi kijing duai jong turai arpo wei teli haki sau teli kijing maya nang tapat arspa lai teli kijing duai kublei kumaria kabadai kajing kublei jong angel lene jong ublei ya kamaria rengkat bat kajing kublei jong Elizabeth ya kamaria perkum juru lengba kajing hikai pateng kabang iyo. Nang tapat, ngidon pat sa arpo wei teli kijing duai kaburang. Kibadai kajing duai ro jongi ya ka Trinity bakhoy ukpa baru kuan baru mensim bakhoy. Kini gidi gentin ke bengi pendan kam habangi duai yau rosari. Nang tapat, ko menglong do meneh habangi duai rosari, ngi duai syapang kajing im jong Jisu. Ngi puson syapang kajing im jong Jisu. Badikani kajing im jong Jisu. Ngi sngau sarong pangidei ki Katolik. Namarba ha kabalang Katolik. Ngi yo ban pule ka Bible hagi kiti jungi hagi kipeng lani haurusri. Ngi yo ban puli ban puson ya kajing im jong Jisu hakti jungi haurusri. Tang da kabangi duai ars pak lai sin kijing duai ku blei ku Maria ar huai teli kijing duai ku pa jengi ar huai teli kijing duai ka buram bat kawai kajing pla jingai kijing maya jong kajing im jong Jisu kidon santeli kijing maya jong kajing kha yau Jisu lengba kajing maya jong kajing kemen kebadai kajing maya kepadang kongdu habangi pusan syapang kajing im jong Jisu kadai kajing maya jong kajing long kena jong Jisu santeli kajing maya jong kajing yalap Jisu hapok kajing maya jong kajing syai ha kabangin lam ya kajing long rangba bat kajing bu jong Jisu ya ki sakramen kabalai santeli kajing maya jong kajing yap Jisu hapok kajing maya jong kajing snowsi ya kabangi yo lat ban puson ro syapang kajing sya shitom jongu hado kajing yap jongu nang tapan kabasau santeli kajing maya jong kajing mipat Jisu hapok kajing maya jong kaburam ya kabangin lapro ba kadon kajing wan hiar jong mensim bakhoy bat kajing shimno ai kamara thesti met ban mensim sebeneng rengkat bat kajing ai ya kata kapan senyat khat ar klor ya ka hadin bala shimno ya ka nang ne nasla perthai deina kata kadau yau rosri lasdang lengba ka Maria
lengba ka Maria ban ngi iba ukut ruah ka Maria la sedang ya rosary la sedang i gajing im jong Jisu lengba kajing lejingo lengba kajing penbena jong angel Gabriel ha ka Maria thesti bada pun kut ya karo lengba kajing a eka ya kata keburam da kata kapan sengit har klur habneng kendiat kajing ya dei but kabor jong rosary the power of praying the rosary kabor jong kajing duai jungi ya rosary. Rosary has a body and a soul. Rosary udon kamet but kemensim. A body. What is the body of a rosary? The body of a rosary is the prayers that we are using. And what is the soul of the rosary? The 20 mysteries or the events of life of Jesus. These mysteries gives life to the prayer. Kumba kemensim jungi ka ajing im ya kamet jungi hagajuk kurukam ki arpotli ki jingmaya ki ai buram ki ai ya kajing im ya urusri ya kamet jong urusri nang tapat a rosary a day keeps the devil away. A rosary a day keeps the devil away. Rosary sisngi upen her kerat ya uksuit na kajing im jungi nyidan kam banduai rosary hakum gani kapor kamtam kajing idai bakani ka khlam bon ba ki beri kiting adu kata-kata poros kata ngi snow ya kajing ong boong. An apple a day keeps the sickness away or the illness away. Andai hakani kapor pan ngiyo ya kajing ong ba a rosary a day keeps the devil away. Let us pray the rosary. Tungin duai rosary khnang ba uksuit ka khlam kan her kerat na kajing im jungi. Without contemplation, the rosary would be like a body without a soul. Kani kade kajing kran jong upop Paul VI. Klem kajing pusan rosary unlong tang kamet klem kamensim. Dena kata-kata ngidon kam ban pusan habangin duai ya rosary. Nagabanta u Padre Pio Bakoy. Padre Pio Bakoy pada way ni kelingdo uba la im nya kacing im kaba siteli terlan baru kres berkumjuru pat kemariang ina benong uang ba nagabanta jungu uang ba it is a weapon nagapor uang habau ikan do jing ya kacing im jungu habau uyaj uyeng habau mi naga kamrathia jungu uang berbor give me my weapon udai kacing yada udai ka white lam naga benta Padre Pio Bakoy dei naga kata uang berbor ayanga kacing yada jonga ayanga ya ka white lam jonga rosary ulong kabor kajing klein jonga. It is a weapon because it gives us direct access to the power of Jesus Christ. Ulong kajing yada ka white lam namar bo ailat yangi ban yo bet ya ka bor jong Jesus Christ. Padre Pio Bakoy kat kum kajing ong jongki udwai hado khat san sin ya ki sautli kajing maya hakashisngi ke bamot budwai ya kajing maya jong kajing kemen kajing maya jong kajing syai kajing maya jong kajing snusi kajing maya jong ka burang kabakan thop ya arpo tuli kajing maya nado kajing kha kajing ilap kajing yap bat kajing mipat jong Jisu hado khatsan sin sisngi ha ka jing pau jong ka Maria. In all Mary's apparitions she said pray the rosary haborok khoi kijing pau jong ka Maria ngin lap berbor gong duai yau rosary kamod iyu duai yau rosary kamod duai puson ya kajing im jong Jisu ka Maria ka ong bat ka hikay yangi duai ya ka God ya ka Bible duai ya ka gospel duai ya ka jing maya jong ka jing imuturai Jisu
pusan halor ka Bible, halor ka gospel, halor ka jing maya jong ka jing imutrai Jisu. Wat hun tang ban shupule ya ka Bible, ka gospel, ka jing maya jong ka jing imutrai Jisu. Kublai ku Maria, ka badap da ka jing ai utrai udan bat pa, lagar kuye pa na pedenggi kentei, balagar kuye usok ka kpo jong pau Jisu. Ku Maria ba kuy ku kumi jong ublai, kedua na ka banta jong ikinompon, menta ba ka por ka jing yap jong i. Amen. Haga kerteng ufpa, baru kuon, baru mensim ba kuy. Amen. En yero ya Yesus Kristus, junom la junom. Amen.